Ki khubor ka Batesi TV ka undi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya Ngidon hang ni hapo ka ying sa ka jong i mahe doktor di lapang banwan ban sngaulem ya ka ni ka jing khlat ka jong i hang ni don lang na ka liang jonga kum MLA jong nong po constituency ba Charles Marangar di MLA na po Mauhati constituency ba Kermen Yuria di we ni alumni hapo jong ka Ribhoi College ka bai mahe ila seng na do ko sedang ni don ban pensngo ye ki paran song snong gi bi hapo ka them Ribhoi bat kumju ru ya ki nong song snong jong ka nong po constituency ngila yo ka jing pensngo na ki kat tu kat ne ki dari orang ba ki long kemi ki samlaru ha ka bede bat kene ka bentah ka jing pensngo ka jong ki ya ka jing snolem ka jong ki halor ka jing khlat no ka jong imahe doktor Didi Lapang menin kemiet ka don ru ka jing persang ban pensngo na kaliang jong ki nong song snong ha ka ba ki kwa ban ya don bentalang na ga benta ban ya snolem bani i mar khmat ya ga met ka jong imahe de gidon shibun ki nong song snong gi jongi ki bana ki snong gi ba kham kendong ki ba kham jengai kalentia ki bala shitom ki ban kin poi ha shlong ya namar kata halor ka ne ka benta kila don ga jing penbej bat ka ying ka sem ka jong imahe lembat ki ni kirang ba na ga benta bangin penlong ya ka condolence prayer meeting hapo Ribhoi College la shai men step ha kapor khandai bije men step ha ka tu jaka ka baladon lupa umot tur jong i mahe doktor Didi Lapang ka badon hapo ka campus la ka compound jong ka Ribhoi College bat ngi kerpat ya ki paran song snong gi bi bat ngi pan map ru ba kum ka ying ka sem kum ba kela ka pha yangi ba kimla ban wanra ya ka met ka jong i mahe sha nong po bagi babun gi kwa he bakin yo ban pe khaddu i hang thi gi bomla ban wan hang ni den re naga daw jong ka jing bomla kiar kumju ru ka jing la nang no karta jong i nyaru ha ban prakhat bi na ban le lang kamlong ko besuk bat ha ju ko por ba ya ka met ka basa jong mahe ru en tep bang ne shlong ha po ulum jeng tep jong balang pesren jiao tading taga daw ni so ban pan ma ya ki pranong song snong kham tam ki ba i ki ba thon ki ba burom yi mahe naga them Ribhoi bro ko ina ga jilla hiru umju ha ka ba ngi kerpat lada phi laj ya ka por ban ya don ban talang la shai men step ka ba de ka jaka ko mgil ong ha po Ribhoi College ha ka por khandai bije men step ka ba mut ka de ka khat sauterik jong uneu banai September arhajar arpusan te kum bala btha daga ying kesem ni sngo ban pan sngo ya kani bat ngi apil ngi kerpat ru ya ki nong song snong ki bala ban ya poilang ha kani ga prayer condolence meeting Ribhoi College ha ka por khandai bian step ban ya pelaj por khanang ban wan la shai blesbo